Shubor nakaslem jong unongsan hima. President jangka Voice of the People Party uba Aden Ambasayomat ulaang balathawi ki District Council banyada ya ki riti sensyar bat culture jangki riulum hadian balapin orlong ya ka 6th schedule jangka Constitution jangka India da ka jingi khun bat jingtray shitom jang Reverend JJM Nichols Roy. Henry ka jela kadang don kam yak atyar ka bakam klan banyada ya ka jela na ka jingpen tray kam jo kinu ki an bala menjur da ka sarkar India badulaang kumta ka VPP ka yeng halor ka nongrem bandawa ban pentray kam ya ka article lais pa hnyo puwe jong ka Constitution jagari India khanang banyada karpang ya ka khandau ka siap kariti sensyar bat culture jong kinong snong jong ka jela kumbalong Hanagalan bat Mizoram. Ulai nuksaru bakinaga haduk mentamene kidang yoklat ban siat merat namar ka jingpen tray kam joka artikel lais pa hnyo huwei hajala Nagaland henry hajala Meghalaya amsham la yoklat satya shu menta na ka jingpen tray kam ya ka Wildlife Protection Act jong ka sarkar kemia kiwei ki bala ai jingkran hakani ka jingelang kilong ka kong darap biang muli bat ukurtong joka VPP na modop omladang chan bor rembai bat kumba sanspa ngut kinong snong jong snong khanduli kilawan sngap yakani ka jingyalang the district council kumni yo ekita ke district council dealing ba ka jingya sat jong kita ki nongalam ki bhashwa jingi dealing ba uba joy ni Reverend JJM Nichols Roy ubala ya sat hagata ka constituent assembly hagata ka dorbar kabali thir kabali tai kumno ban sanjuri ka riti senchar jogari India ulai saat tinggi bangi don kamya kata ka bor ka kerpang ka bania dayangi ki riulum ki basong ha ki rilum ya kata ka sikshidu bala anga pen pareng badeling baga jinga saat jingu ka jinga kren ka jingu mamangi ki khasi ngi doni ka rukom em ka ba pher ngi doni ka culture ka ba pher ngi doni ka rukom bat khndo ka ba pher nagini ki rithor kamdai ka ba sok ban yo ya kata ka sikshidu ula hap bania saat bat bania nya bania tainya hakata ka constituent assembly lani hakata ka dorbar ka ba sandur ya kan ni ka riti sensyal lani ka constitution jogari India ong isgo banai ngo ublay ngila yo ya ka sikshidu laya ta yangi hakata ka por ya kita ki riulum ki basong agi jaka rilum habangi dang hap apo ka sarkar Assam bagi numla ban tuklar ya ka rukom em ka bakar pangajgi ya ka rukom bat khndo bat chap ya ka sensyar ka khanar ki chnong ki thau bat ya ka culture ka jingi nagi nongalam kiba kamadin ki skautu batang kata kampat biang dei namar tangila yo ek district council bat ki skautu batang ki district council kempala ban baniada pura yangi kalami ka jingale kalami ka jinga khon bagin yo no ya ka jela ka bapura kalami ka to slogan agi di snam rupo ter kabalad perta kelengari kasi jantia no hill state no rest kalami ka jingale ban yo ay kata ka state ngela yo ila ka jong jela house nam khat khandai spa nyo puar dealing ba kani ka sarkar jela ka pura ka bangila yo bagata ka sarkar kala thaw ya ka an yadi thi khando ka ba khang ki bamdei khasi bamdei garo bakin thi jaga hagane ka jela ka ba e ka ji kata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act okay pat babit niso thola ramdei na kani ka an kaba khangla iki nongoi ban thi khando kani ka khando kala sentoi lasi mentana ka kati gusni kitai ki jaga sa mumsnong kin jinla dei kin jinla lek sagakti jong kin nowe ki ban long try ya kitai hindrei ki wei ki jakri kimla ban thi khando namata ta daw ni bagani ka sarkar menta ka sarkar MDAU kala persang ban samthliu ya katakaan kumno ban ailat ya ki wei pat bagin yolat ban shim ka khando ka shap hagan ka ri ka jungi o ka jela ka bapura yangi kampat biang nitang don kam ki an ki ba khlan bania dapat yangi na ki an jaga sarkar India ki ba khangla yangi hagi ba bon ki kap badagi ba bon ki benta delo ka taga nongrem bangila bo ya ka weni ki mat jingkular haga parti ka jungi bangi de bania kon baga sarkar India bangin yo e ka taga article ka laispa anyo puwai kata kadi ka anja bakerpang ka ai ki naga ai ki mizo bagini dai ka jinglong kerpang ka jingki ya ka jinglong trai ka khandau ka siap ya ki marpo khandau bagila ban beteng ya kata ka culture ka rukom em ka jongki aduk mentamene ki naga kidang bam dok merat kidang be merat
nama ketika konser ke jengki hangi ngemla asyuk banlek kumta namar kala trikam ke Wildlife Protection Act jangka sarkar India kuki pai babi ni dan ye kata ke jigi ke bashitai ke sanpos nem kumno ban penklan kumno ban thau thamai ke negeri bar haga ju upor ban penne pat yaki eki hok long try ke jigi kini kita ki artli ki nongrim tiba ke voice of the people party kala pinyeng kumno ban wan ra ye ke sinshar ke khadar ke bakhoi bat kumno ban bat ban pinskem ban pentikna ye ke jilong try ye ke hok long try kajongi ki try meluk ki try jaka tanama ta sa yisin nga weri piki pai ba nong chong snong ya kershan na mingi amtang haka bot ne kan malam ban kershan na mingi ro haki jintwai ki jimpai kanai ka party ka dan ka ta kamansim yaksai hang no badan jing hang ta ken ka kwa bandon nga tharai ba kadai ka ta hendai ha jing sha kum ngale ngadai tang ka reu kun thai ngamdan ki kur ki jaj ki bayabon ngamdan ki kha ki man ki bayabon mat ngamdan ni ro kaspa ka phel ngamdan taman batai kita ngatrai pilayo ihi bangadai kariu kun thei kariu kunna kane ka sen ka banengkong bangan bat yaw mau pes bat ban yeng hakmat jong phi kum ki pai ba ngadan hiro kata ka jing pio pendiat hendrei ngadan ka jing ngau scam ka ba kane ka bangayeng menta kadai ka ba umblau la de plan lupa shiphaus nem men chua ta ka daw ngan don jing puslai ngas ngau scam kata ka mansir namar ba haba pianu jor ba ki wai ki party pi kumno kar kontre kam jongki ngam don kam ban batai ya kata hendrai ngapet bet thik tangi ka ni ka party ha kani ka party ka don haka ka clean politics ka ba amdan kata ka jing pendi ya upai ba kiyeng ha ka nang rim jong ka jing shisha bat ka hong na kata ka daw nga da teben sim ya kani ka party shibenta lada nga job ni nga rem ha kani ka jing yukun ngan ong yipi bangadon bet kata ka mensim yale bangan ya yale shi ya yale namar bale banga idon kam pelat hakan nega jela jongi bakan don ka jingkela baro tharangi don kam ya kata ka jingkela ngan wan shapi kinong shong snong bat kipat ba kibawan na kisnong kibayajan ngabo ka jingkerpat hakmat jongpi wala da ngadai kariu kunthei henrei ngan ong ipi balada pi ibit yanga balada pi ai kita ka jingkershan jongpi yanga kamot pi ai ya ka ne ka party WPP bakan so klik hapo ka shipau mensngat kanduli Sagawero lada nga job ni nga rem henrei ka bahakmat nga bo ya ka jingduai ba ublay untin lenti nga bad lada nga rem ro ngan nang trace tom shosho na hadu banda pos nem hajar thopra ngan nam syong haye ngan nam re syakendong bad ladang apoy hakathang ro ngan yitho ipi ngadai kariu kunthai tang ba omdan bala ban phiet yanga ngan yai ne ha kani ka party katamaman gate im kam bha I ka jing kit kle danga yanga hi hilaw ang hi kayong nga kani ka kamram ha kani ka party leader kita kinong ya luti ya pi lane kinong khud ya pi henrei khud de man se mi yong pi hi u ya ti lang pi ya u ye wan ra ya ka jingkla ha ka ni gejla yong i Alex Oxley lagi kejut untuk tidak soda